Kane ka dei ka video kaba la mih napoh ka ri Vatican kaba don hapoh ka ri Italy, ha kaba la ïohi ïa une uwei u briew katba u Pope Francis u khlieh duh sha ka balang Catholic hapoh pyrthei baroh kawei, u dang pynlong ïa ka meeting jong u bad ki briew kiba wan ïakynduh bad u shimet shimet hapoh kata ka Paul Hall kaba don hapoh kata ka nongbah Vatican. Une u briew ba la shong marwei hapoh kata ka shuki, kynsan kynsan u la ïeng, u la law ki mask jong u, ba u la kren ha ktien phareng, u la kren ruh ktien Spain, u la kren ruh ktien Italy, ba u la kren, u la ong ïa uta u Pope ba u Pope um dei uta u syiem jong ki Khristan hangne hapoh pyrthei. Ba u la ong ruh ïa u Pope, "God rejects you," kaba mut ba U Blei u la reject ïa u Pope, une u briew u la ong ïa u Pope. Bad hadien jong ka jingïohsngew jong kane ka jingkren jong u, kita ki guard hapoh kata ka hall ki la wan noh bad shim noh ïa uta u briew bad rah noh ïa u shabar. Bad shuh shuh ruh uta u briew u la ong ïa u Pope ba ka rukom pynïaid jong u ïa kata ka jingïaseng jong u ha mynta kine ki por kam dei kaba U Blei u la mon, ong uta u briew ïa une u Pope. Hynrei une u Pope pat u la shu duwai na ka bynta jong uta u briew, namar ba u tip ba uta u briew ïalehse u don ha kano kano ka jingbymbiang jong ka jingmut jingpyrkhat jong u, lane u don ha kano kano ka jingshitom. Bad kumta une u Pope u la shu duwai na ka bynta jong uta u briew ba la wan ban kynroi ïa u ha katei ka hall.